Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. Kadak ka jong ding ulip balay ba ka ni bu nuwa usatip ba hang ni kong no ba ka kelarangat no nolok hendaw kolong ba nadu nang ni natray humut kidang kislakan bumi Nadu nang thian jan ka ka chen nong ka sibu humut don mo ka paru ka kasim ka barian tekat bakan khet ti slalung tumut ka de sino istray ha ni tengi mudur be chat silor tu kislah jadi sidong la yaw hab ka jiti bat belum nong ti natray ken Hakani ke episode ke bamenta tu ngin yak mi. to ni poi tu ka dekat ka bakat lai oh bakat ar ka bakat ar to up yang sanyot lagi sengi baru pelaj ke paru tekam simlon pai pat show tak kata kalau nggak syai kamu kelat kena baik bakal arang bagi em long bagi dieng kamu kila ada perniang kan nah itu nyot lagi sengi kamu kemudian ulim temu long ya kaban kari tengen kan ulit tengen terpoi ke bakat lai mo kelalong ru ke ban rius pak US nem hau benai baningkong bat kasengi ke baningkong hau tak benai bagi kita ki kila rengat no ngalor khando tekatu nadu kata ke baslei hadu ni terlong sistem tek sistem mat nah sistem ni kasnem ka jong noa handai la dengi hen badai kitu ki sau pho lagi sengi kam tu nadu pas dang ha uslam hadu akini ki khat sau lagi sengi nyos sengi kitu su fa tu paru ba nyos sengi hadu tu ke por kleman haisu tekam ta hi ke kan duna kan diat arsengi lai sengi ke sistem ki kenya do ka tai ka sau pau Sau pau sni sni. bas dang slam hadu gini ki khat sau sni pang ka paru kan poi kan duna arsengi lai sengi ya kan ka ya ke sistem ya sistem lo haji kan sistem ko jungi ke pla star ta bukan mau berkat Kala kay long nga parang sutunat ban ken kini na marba kitu ki spas husni ki dan ki jong nei spas long ban tip en kumno kini ka jingya kini ki sngi kan ha te ding point tu ba ni phai ni ka dekat ko khat lai mo pas kham ne ka ai ka ba ong ni kumot ba hab ki bu ching thoi tin ka jong ble kumot kam dei ka ba khan jing kan kita tahu kita kenya hatik kolong kaya jing kan kan hmm kumot ka ai ka ba ble lo bu kaya renti kan mo hmm to hadin to kanik long tang ku bakren kabut ke bayit hu kumnu baki kila rengat no kandau mo kamu simpor do si snam tiu nuwa ulau no ya kajing tap kata ka yingling ula khmi bara khmi ka khmat khandau kala nang khiang tengut ka jing lau tang ya ka jing tap dei to da poi ka bakhat sau hadin ka tu pa de ha ka ba ar pho nyos ngi hau banai ba ar ka khandau kala khiang kamu lai sngi hadin budap snam wa absuap Subuh kan long ka jing dap snem kam dei ka jing dap snem ka jong hande ka jing dap snem nadu ka tuk sngi bu jaw flap ni ma khat nyau ka khasngi ka khat nyau jong burai ba ar sedang hap slap ha te minta ka dikani ka ba ar pho nyau sngi kumut hau bunai ba khat lai sngi kan hoi hau bunai ba ha khat lai sngi ha te hadin jong ka tu ka itu ni ba khandau kala rakhiang dei to unuwa wat habaklar khiang kana kataru sim ka rahel dia man mi na khingling u api ko kumple ya hang ni rodang yai am u yai am kerti u lai i baklar khiang tan doi u yai am nei ai poi tu khad ko bakhat san pa u ble ya keren biang bat u noa i kitu ka jutang ko u ble u labat abu lakan mau menta kani kawan am pajinya keren ha kalong kitu ki bangi khmi menta na khmat kalong bai kai ka bajia pe nyok tu jing slai u ble tu lakan mau nuwa tan empat ya keren te menta pa kawan hadu ni kan hadu ni dekat pasan mani keren ne to ubleu ong tumi no ka yingling mami ba ka tengah jong mi ki khun chendang jong mi ki tengah khun chendang jong mi lembat mi yeki ei ki to khat nyomo yeki ei ki kinja ba im baro badon lembat mi na ka do baro yo stim ba yeki jingri bi kunja ba par baro ba par halor ka khandau tu dapan mi no lembat mi bat tu ai kin khabun ha ka khandau ba kin yaman bun ba kin yaroi halor ka khandau ka hukum ko jong ublei to mi no na kan ki yingling buat udah kerku iki. ha udah kerku Kawan kejing kerku kan. ha Tahu ai hukum yo beriu. Yo nuwa. Henry yakini ki be dia udah kerku. Kejing kerku kawan saya kini ki jingri jing dop nai. Bai kimrat kimreng. Tu ai kin kha bon halor khandau kin yaman bon ba kin yak haroi halor ka khandau. Ta kejing kerku. Ikan mau katai ke benas sedang ru kejing sis ke beningkong ru kawan kejing kerku. Hadim nak tahu iki kawan kejing kerku. tu nang kha tu nang Minta ru hang ni ha bakilami no nak ni kiyingling syak ni ka khandau ru
kawan biangka Jingkatku. jingkatku nei to yu unowaru ang tu dipek ke ko bukat prap deh to mening ang ab hukum mentah boleh ulak ko ngum nei to umi kun serang to bai ki tengah ki jungki ki tengah jung uru kumju nanta ki merat buat kum tu tertib nei to nginum ya polis yu ki tu ki dekhon ten roi ki ai ke ban yarap yingi ka long bit ka tu ka dekhot ka bar phau kai to ka tu ka bai dei tang ka jingmi jungki na ka yingling katu tekam dadon kam ngi keren lain songku kata andai katu ka ba don kam ngi di katu ka dekat bar fomo unowa utei ka duan ha utrai bar lashim na kimrat ba khoi baro ban aki kin jasim ba khoi baro bar ula aingu da ki jing aingu thang halor kata ka duan ka mensim sungu yu blai uri penin nei ikan ma waswa ba kunrung chaka yingling ublai tu ladap ong lupa kimrat ki bukhoi te nyujur Nyujur. tai ti ki bam khoi te si jur Sisi jur. te mentan dalami nang ni ya kita kimrat ki bukhoi unowa utei keduan bat u kenya aingu kemut kemen sim jok jing sungu ba menta layo lat ban yu biang ha kanika Ndau. nei bat ke jing kemen ni ba kini kimrat ki bangi imrengkat enta baro sisne ma ke yingli mantang la ya yo lat biang ye kaban ye kri akanika ndau ti long kani kemen sim mani blai kemen sim aingu kladon em kladon na du menchua te menta poi mana hadu kat niru unuwaru uliakum jo to degi poi tu dekat war puai dekat ke war puai kham sotanat gi namar baong hang ni utrai ula iu ya ke jing iu ba iu bi bat utrai ula ong halaka do nut ngan om tim shu ya ke khandau pat na ka benta ubriu la ka jing perkhat ka do nut ubriu ka basniu na du mendang long samla jong u bat ngan om sho yap pat shu ya ki kinja ba imbaro kumbang lale te dengin apa ya kan ka dekat ke bar puai hang ni karkom wanra ikini kintin ba utrai u iu ya ka jing iu ba ubi ni marang tai ka don ka jing aingu thang dei to ka jing aingu thang ni to ha ka jing susu jing kibri kolong ba katu kata dem na ka jing aingu kan kiu swat ya khmat ka duan ka jing ublei ublei iu kata kalong karkom perkhat ka jing ni to karkom bu kantin ni ka ba ublei u iu ya ka jing iu ko ba ubi hato ka jing keli ka ba la ban mi ba ni puli ka ni hato ublei uring mensim ke maring mangi kat ban iu ya ka jing ubi kalau ngasubu ita namar ba teng habaki briu kiwi pedal mo kibam kibadah la ki jong ki jingit ki jong ki teng habaki modur baki dros pon jong ublei te ngimong ngi kristan ka tin jong ublei ka persya kata man ring dor tin rei habaki crunch phang jong kani hato kini ki hato kata ka jing modur ki jong ubriu ublei don kemut kemudan ubriu bat dangsian hi nga page ya ka wei ka ba i video link kot apo jong ka YouTube i ba itu ingi ba balai ba kini ki blai jong ni ki blai nang wei ki hima yu khrau ki ba kinong shun ba ki jap thama ki pen khain ki khmut yang ki blai kalau kita ki jing batai ngata ba imat le si ba kini ki blai kin myo ring pengar man sim shu te to ya kata nga shu ong namar ba kita ki video kita di internet mo kini ki samlah ki jung ki ba smart ni pet filap ni i ka bukung mata ru handai ba phai ni pa de ba ublei iu ya kata ka jing iu ko ba ubi kam da dei ban ong ba ngin mudur ba ublei usma kumta handai ka long ka jing angnut ka jungi ba ublei ba ngi ai ka ni nei un iu un sma khnang ba un pidiang hon ka ni handai ki ai ka ba ka kini ki kin kam kit jing mut ka long bit ba ublei upidiang subhai ka ni ka jing ai ka jong u Noa ba kata ka ba ai kum ka jing ai ngu thang kata ka long ka ba pidiang hon khmat jong trai tangia de kum ta kan khamirap Long kam dei ban mud do ngi man ong bo iu ba long ko mangi ki mangi bri kam dei kam ta ngi pej be ya ka jing le ka jong nowa ba de ka jing ai ki jong ka mo ai spun man sim ai ka do not bo ro kan jiet jong ki mra khoi nya te ka ban kham ngin hap kham pulut kan diat i por ka beding ngi khat or wei ka long ba kata ka jing ai ngu ka jong unowa yu blame ne ka penlong yu try ba un sim ya karai ba blame sim ya karai mo ba un om tim shu ya ka khandau pat na ka benta ubriu
kajing aingu ni ko giliang ni kajing aingu thang mentah pada utrai usi mi karai na ka benta ubrio unang penjat syu ya ka kendo kamu kanum syak tim syu ka khando kanum long su ba kanum long su ka target bun tim ba isto nak bai ni ke benta hatu dei nak ni ka dawo ba kat ni penjat ya mariang dei ka ai be ya kila ka jong ka atau kita ka jing penjat tu ni mi karen buat kan ni benta dai ka long bai ka ke ba ublei usi merai benta de kemudian ke bu thmu ta ne junam kemudian nak ka benta ubrio tu ubrio ule kumno ka behavior ke jung kan kom jinon jing em jung kemudian kan ni kanum syak tim syu bai te kata kadi ke jing simrai ke jung ublei ti pej ba IT dekat bebut hadin yang katu mu ong la ka jing perkhat ka donut ubrio ka basniu na du mendang long samla jung pat wen em ya kapop ni ikran ha tu ka ba aswa ba ublein penslei ya kan ka pertain penduk ka dot penduk ki brio penduk ki meran klomeng ya kapop kemudian la ripen em ya unowa ya ka kurim ka jung ki khun sembrang ki jung ki kurim ki jung ki nei kapop klempot weng takadaw ni kadang rung hi ni kantin la ka jing perkhat ka donut ubrio ka basniu na du mendang long samla jung hang ni peran kam ni te men dang long samla kamot klem mensioni ai ya ka jing long jong khlung kadan mo kanu ka benta jong ka ta ubrio ka ba nakata karta syatrai sa ka jing long khlung ka dang dei dang hok ka ba bleu dang ptiang ka hok ka dang ba khoi ta kain long kumnu ni pia karta ta ka jing long samla ba jing long khlung ha kan ni ka ting jung dei ka ong be ni ka ya kan ni ka mendang long samla mendang long samla to kidon ki translation ki English translation ki babu da kantin child tang khlung kena te ki we pede ki on youth ki samla ti ka hakani ka translation kasi ke jungi ti keyboard ya ka translation jong ki jes version to ko khamrim te penon kam na katin youth ti kan ka jinglong samla lada ngi ne kata ka jingmon ka jinglong samla bali bum ko do kita ki khlung khna namar ba kerta jung kita ki khlung kemut kidang syania hakini ki kimi ki paham deh syania atli to kala bandon ka jing tam sneng ke jung ki tundai kadang don hapok ka control jung ki kimi ki paham Henry hapok poi kini kertas samla ti kanu kerta ngin sim kata ta kasem stom kai pheram nu wi brio Henry unu ubrio hi ukhna hi ulkanjo sya katu kerta ka ba unnum pensengap syu ki kimi ki kepal ni ki balashwa jung bula persyang hi ban sim ya karai haladi ngit bakata ka dei ka shulut jung ka jung semla dia lapoi hang tu ting i ba kani ka jabi yang kelak kam terikam ti ke baki ong ki kimi ki pa kemut syua bakin ko ngui kata kemut la perkhat dak mui pede ko persya kata ngang ngasu thu kum tai kan ki benta kan kala yo kidon de ki be ki pede ki kom sum thu ti kata ka syong nau bri ho bri tende yang ngateng su thu kum tai kadu kanu ka ba long persya hi ka bam sangap syu ya ka jing pen i nam ta jong jing bah kata kala dei lepa ka jing long ka jong ubri hi kemut sin ba ka do nut hi kam bet syu sya ka jing bah tengmut kapoi hi ni bong ni kan kejing perkhat ka donut ubri ko basniu na du mendang samla long ki kentin ki be tam ki ba ha ka kentin jong ubri panan kami ta kentin kan tu la debu i katu uban biang dei si ki bong ngan om syo yap pat syu ya ki kenja be im baro kumba ngalale ka jing simrai ka jong ubri ya khando num tim syu ya ki kenja be im baro unnum le kumju namar ubri Setengah ni gitu. To la penkut pada itu ka dekat ka bab jong ni kal nong ka phra ni ka dekat ka war kat ba dangsa ka ni ka perthai to ki ayom kin wan kin le kum ki di bandong ka jing shet ka jing kriat kan long kum julong ka liur ka tlang kan don ka sngi ka miet kin om pep shu ni ba katu ka ba ular regulate la pen bet tin sedang kene kamju taru ubu di kentin kat basa kani ka pertai kat badang sa ni pertai kamut ba sisin ka singi kan sapoi yang pujing put ka kan sapoi ni kentin kat basa mo sisin ka singi kan sakut kan sakut kat badang sa
kani ke pertai dia kitu ke dekat ke bar puar labu ya kah ke dor jongkah poetry Oh kumta. boleh baki bu hak poetry hidon ki bentar ki fer kalong bet ma kini ki bentar ki bakam don kam kamu labu ya kah ke dor poetry kasuk ki beri baki kemau Kin mau kundiang. to khatu sha kalandong ka ba pra kawanya poi tu mo Hmm. long isut nat kin bagi i ba haba ublei kan mau ke jutang ke bubat bat unua open depth dia kata Oh, deh ke babut hadin yang katu pade tang nak benta jong ubriu kata ke pateng ke barim kalakut handrai menta pade usim ya ka rai ke batamai ba nang ni sakamat ada ubri ulang kat ba ulang ru ke kendo ba ki jing thau ki ba imkin menjak dari leru sedang yang kapateng ka batmai no nuwa pa yang pertai. oh tendrai ke ba syai ni ka lanong ke pra ka long ba la ka pateng ke barim kala lej Hmm. handrai yau thiet jong ka pop udak sa Dan sa. long kata ka lain ka ba ngi nyapet hang ni kumno bo bre hadu bo weng sendon ya kanika thiet jong ka pop kai Hmm. Hmm. Hakani ke episode ke banuan ngin yakhmi tel da ubriu ru penyap ipar ubriu kamu ini ubriu ru unsha Unsya unma de nyap. long ubriu la debu tamo Hmm. tin hang ni kan hapan syai ke nyangi tarai mentang